MeghalayaPost.news. Ïa kito kiba sngewpang met ïa ka party blue. Wat la ha kine ki khyndiat bnai ne khyndiat sngi ka la don ka jingkynthoh pyrshah ïa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit kum President ka VPP Party kaba dei halor ka kam Syiem jong ka Hima Sohra, hynrei mynta ka sngi na ka liang une u nongïalam u la hiar sha Sohra ban pynshai sha ki paidbah halor ki nongrim treikam ka party VPP kaba khlem da leh shiliang ïano ïano ruh. Kumba la sakhi mynta ka sngi, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit kum u khlieh nongïalam ka party da lade u la hiar sha Sohra ban pynshai sha ki paidbah halor ki nongrim treikam ka party bad kaba kham sngewphylla pat ka long ba ki paidbah ym tang ba ki wan ban sngap ïa ka jingkren jong u ha kata ka jingïalang, hynrei ki la ai ruh ka jingkyrshan da kaba ïanoh synñiang pisa ba la shu pynap ha ka Jainta Mohkhlieh kaba long kum ka jingkyrshan ïa ka VPP Party. Haba kren ruh ban pynshai halor ka kam Syiem ka Hima Sohra, u Bah Ardent u la pynshai sha ki paidbah ba ka thong jong ka party VPP ka long ban pynim, ban pynneh pynsah bad ban saiñdur, to revive, restore and to transform, da kaba ong ruh ba ka party VPP kam tuklar ïa ka kam Syiem ha ka Hima Sohra, la ka dei ban jied ïano ïano ruh, hynrei ka party VPP ka pynksan ba ka rai kaba khatduh ka dei ka rai jong u paidbah. Shuh shuh u la kren ruh halor ki bynta jong ka jingsynshar Syiem ha Ri Khasi, da kaba ong ba u Syiem ka Ri Khasi u synshar, hynrei um bat ïa ka bor synshar, ki long tang ki atiar jong ki hima, kaba ma ka ruh kam long kaba kut, namar kata ha kaba kut u dei u paidbah. Ha ka jinglong Syiem ki Syiem Khasi, namar kata ki sngewthuh ba ki dei tang ka hima kaba long jong u paidbah, bad nalor ka bor u paidbah ym don shuh da kawei pat ka bor. Kine ki dei kiba saiñdur ïa kata ka synshar paidbah jong u Khasi. Katkum ka riti bad ka dustur ba la buh, namar kata u Syiem ka Ri Khasi u synshar, hynrei um bat ïa ka bor synshar. Ka long tang ki atiar jong ka hima, kaba ma ka ruh kam long kaba kut, namar ba ka dei ka jong u paidbah. Bad kaba kut namar kata dei u paidbah. Ha ka jinglong Syiem ki Syiem Khasi, namar kata ki sngewthuh ba ki long tang ka bynta jong ka hima, kaba long ka jong u paidbah, bad nalor u paidbah ym don shuh kawei pat ka bor. Phi sngewthuh, kine ka dei kaba la saiñdur ïa kata ka synshar paidbah ka jong u Khasi. Ka Voice of the People Party namar kata ka daw ka buh ïa ka thong ka jong ka, ka jingpeit jngai ka jong ka, ïa kata ka vision kaba ngi ong, to revive, restore and transform. Ngi la i ba kata ka synshar democracy lane synshar paidbah ka la dur ha kane ka juk kaba ngi im mynta. Ba kin jop namar ki sngewthuh ba u Prah hi un jop. Hynrei ki trei shitom ban ïaleh katba lah ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, khnang ba kane ka vote Prah kan shu hiar te, khlem te, kan shu hiar na ki ong. Ngin shu kiew ma ngi tang hangta la ïoh eh. Kaba mut ba ka rukom pyrkhat ka jong ki ka pher na ka rukom pyrkhat ka jong ngi. Haba ngi ngi leit sha u paidbah, ngi leit, ngi pyndonkam ïa ki buit, te ngi dei ki buit ban pynsniew ban pynjot. Don ki buit ki ban pynsniew, ki ban pynjot, wat ïa ka jaitbynriew. Na ka jingïakhun ngi hap ïa ban ïakhun. Ngi hap sei ka bor, ngi hap sei ka buit. Tang ba ka buit ym dei ka ban pynjot, ka buit kam dei ban pynsniew. Nga ngeit ba ki paidbah ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi, lyngba kane ka jingpynshai, kiba ïohsngew ïa kane ka jingpynshai ka jong ngi, kin shai kdar kumba kane ka sngi shisha ka shai ba ka jingkwah jong ka Voice of the People Party kam dei ba ka kwah ïa u A, u B, u K ban long Syiem. Hynrei ka kwah ba kata ka bor ka jong u paidbah ka dei ban phai biang sha u paidbah, ba u paidbah u khun hajar u dei ban tip lut ïa ka rukom jied, ïa ka rukom thung bad ki kam ki jingtrei hapoh ka hima bad ïa kaei kaei ka kam nangne shakhmat donkam ban pynbeit. Dei namar kata ka Executive Committee ka jong ngi hapoh District Council ka la pynmih ïa kawei ka jingpynbna, ka notification sha ki Syiem, sha ki Sordar bad sha kiba don ki raid ba kim dei ban ai wai lane die ïa ka jaka hima lane ka jaka raid khlem da ïoh jingbit shuwa na ka EC. Kata ka dei ka lad jingïada. Namar ngim kwah shuh ba tang u Sordar lane tang u Syiem, Syiem Khynnah ne u Syiem Raij, ba un ïatip ma u tang bad ki katto katne em. Namar ka don ka jingpyrshang jubor jong ka sorkar mynta kumno ban dakhol ïa kine ki jaka paidbah. Ban thaw, ban create ïa kita ki land bank lane ban buh jaka. Bad ynda ki la buh jaka, da ka sorkar ka la long trai ïa ki jaka ka la thied. Ngim lah shuh mynta ban khang, ka sorkar ka lah ban leh mon. Namar kata ko ki paidbah, ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei ha ka por kaba donkam eh, shuwa ba ka Umsaw bad shuwa ba ka por kan dier, ngi donkam ban ïeng rangbah. Bad ngam don ka jingartatien. Ngam don ka jingartatien haba nga ïohsngew kaei kaba jia ha ka MP election kaba la dep. Bad haba nga ïohsngew kaei kaba jia ha ka MDC election kaba la dep, nga la ïoh lad ban ïakynduh ïa kiba bun ki briew kiba kyrshan. O, don shibun ki nongkyrshan ki jong ngi, kiba sngewthuh, kiba sngewkhia. Nga la ïakynduh ïa ki nongkyrshan kiba kham tlot ha ka jingim ka jong ki, kiba ngop ha ka jingdih. Bad kata ka jingdih jong ki kam dei kaba malu mala. Ithuh kiba la ngop ha ka jingdih. Bad haba nga ïakynduh ïa ki briew kiba kum kine, nga ju sngewtynnat ban ïakren ban kylli. Bad ki ong, Bah, ngi te ngi la ïoh pisa bai dih. Te nga ong, ngi te ngim ai te em, ngi lei. Tangba ngi shu kwah ban ong ïa phi ba ngi la ïoh pisa bai dih. Tangba ngim pyrkhat shuh ïa lade, ngi pyrkhat ïa ki khun, ngin thep ïa u prah, ki ong. Te lada kat kita ki briew kiba la tlot ha ka jingim bapli, ha ka jingshah teh shakhum ha kata ka jingdih, buaid ki dang sngewthuh ban pyrkhat ïa ka lawei ki khun. Ma nga ma phi hato ngin bakla ïa kata? Namar kata ko ki paidbah, ngi ngeit ba nangne shakhmat phim donkam ban ailad ïa ki jingartatien ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi mon hangne ban ïalap election. Ngi mon hangne ban wad ïa ka thma kaba nga ong mynne lane ka jingïakajia. Ngi wan hangne ban wad ïa ka jingshongsuk, ka jingsuk, ka jingïatylli bad ka lynti kaba beit lyngba ki jingpynshai kiba kum kine. Ngan ym pynshai. MeghalayaPost.news.